Ba lo chang te nei Bruno. Ka tem tip, tang tem bin em le. Sa suk na klam gi. Pan ma bro nya nan tu klam kam tat nei. Ong gi u bakla gi nei. Pan klam dan da gi na tu nei. Tang klam bakla gi na pa. Oh, na absent dong i ko se. Te hap syntong se. Te pan ba phone rong ïa sna. Ngap chan sna upa ïa ki phone ïa suk. Kali pan bina da ong ki em su phone kena rong. Pi lai pi. Pi wer sini da. Pa, exercise pe? Oh, ni du khon ite. Nang step, nang step. Nang step. Oh, to, kam te sa khon sniawsuk. Ban chong thik sngi de. Te bam de. Chong yung. De phet step sa yo, cha yung. Tram ba. Ini. Oh, te de khon de. Lai. Oh, yung pe yung. Ka chai de, ka chai. Wan chong phi. Ah, chong. Ne wan phi te, lo step ne. First step eh. First step? Ah. Ngam te re, pai mala, ong te first step, first step na ka. Hello, phi te. Iki sen jemut first step kum te. Te. Kwah. Kwah. Te sen first step em nong thong. Boi de kwah mo. Kwah thaplet mo. Ah. Eh. Tang pai la, lo phet la phet u baharam le re duwat. Ong le phet phet ne kam nor nor than. Pai ma lai mo, ong first step nang ïa. Kane sngi kane phet first step han cha khlaw sop sop ar ar ngut. Kane pher first step kam la i ka kat phi kane. Pai lai tham nang phut kam nor le nai da lai. Ta sep as la. Ong ta nu spin karni na ham turung ahoi. Tem tu psi yung pai te ja yu ban ja jepit. Yu lai khi ma. Ata. Ma, ïa kano ito dang. Nga ïoh than re. Ïoh sting jingmut jingpyrkhat ha kan nai. Oh, wan first step ko da. Oh, wan. Oh, ïoh lai ko first step. Oh, phi da. Dang kat ka da. Da tip ba phi mudor ka kai ter. Ri nga ïoh phi da se bom to se te la still na ba. Oh, e phet ba la. Ïu kham chai mer ji ba la. To kat mo ka pisa. Da ing da um suma. To, da ing da um suma ïoh, hai sum ite, kre lai, kre lai ka. Lai, kre lai. Jait dei leh exercise kane, ne da sñiaw pyngngad beit. Sñiaw sting beit da jingmut jingpyrkhat leh. Jong phi te. Ba. Ba, thit phone ïa nga, em kam phone noh tu lai class ong. Ah, ïa khuid ba ka dang lat pha, pyndonkam kam dang ni ïong la chwa. Che bei te da to sap so ei bei ka kat ka. Du em kam, du em jam ka nang. Oho, ai dang ïong nga le, nga ïa em kam ni da tam da. Sis, Map te da. Dem kam i wat ksoh bia. Dam i ga phi sok ksoh da e bi ga da ka chka nong. Mo ga mo ite. To phi pan sha ham e li khon wara re. Po chung sem. Mai te to ba wei li ga. Te to sam nong e phone i ka. Ka tu sam nong mo lai lo ban ga yo phi ka ni da bun. Da send di online ba ïa send note ki bru la. Te i pynam kam ko diong nga la. Wish ba nga kwah diong nga sa. Te i pan u sia sngewbha pyrkhat. Man da em phone ko ïa ïa ko ïa tip ko. Set i. Phi dei te ba i sep i sem. Nga sñiaw lai ka step ko le u khang i phi ïa. Ba te phone le u khang phi ïa. Tut ong tyndan bia te da sñiaw da khia dei biang da jingmut jingpyrkhat. Te dang la u thied ita. Boi pyrkhat ra bia dei bia. To dam hi la phi pisa nga wei ka da. To su ja hi la. La phi la. Ni bha man da lai da wan le man nang slem ko po yung nang suk ïa nang phone. Man da lai em kam ko ra ka diong ayo phi nga em kam phone ra ra yung ta. Nga em kam you know. Cuma man da lut tiar lut tan na yung sam phone da ra phi. Kata na kwah phi ïa tai nia i bhai te da, dang la u thied ïa. Loi ap ïa rei phi le. Phi le to ro pyrkhat ra phi ai te. Tu pisa i ka, ïa u thied ko kai, da wa ïa u ngat ïa. Nga nga le da u lai kre da. U lai lang le ïa ko ra. Em tu 10 hajar da i phono. Ho bai nga 10 hajar da bong ga. Mai bil nang bu te dam. Phi da te pisa da hap na phi ïa. Sa te ong phi ïa da. 10 hajar te e thied ko kat dum em la 10 hajar sma si ong phi bai. Ko khon ni 10 te ho ko ni 20. Te ko te ka 20 man te. Ïa. San na chibit i san. Ong to mama san i san ma. Kem bai da wa ïoh ngat i pisa ko. 10 hajar kat ni da ka mong khap acha shi pdung no. Dei khon dei. Khon bai pa. To, phi khon bai. Phi ïoh sa pynlut, phi ïa te pisa da ka u ïoh phi ïoh rah sha u ïang. Te shibun hi nong, da ong ïa phi, sngewthuh pu e, ham pu e phone ïa ka. Tang jak sngewthuh phi da, ai sa. To, nga le sñiaw khlaw phi da. To, phi nang chong.